Kaei? Ong, ong kan. Pynwad samla lang seh ïa nga. Lepan! Pynwad samla lang ïa nga. Kumno buh? Kat kano i jingbha briew ka dur dang phah tur samla da poi ka kynthei. Te leh ïa hi. Long da pynwad phi ïoh ngan ïoh kata u briew uba long kum ma phi. U briew u long kum nga? Ha. Naduh ka jinglong, naduh ka siew, ka dur ka dar, ka kti ka kjat. Nga kwah beit u briew ba long kum phi beit hi. Ni, kynbit aïu? Haba nga kwah kumta te. Long ni ïoh u long kum nga beit thik. Ïoh. Te sa diang arap khnang ïa nga. Da ong bu Ka sambrap ïa nga dang nang phi ïoh pynkyllu nga da u para ïa nga ruh. U bu long ka chuh dur bad nga. Tang sambrap ruh ym ïadei re. Nin ni ïoh shano phi u briew u bu long kum nga thik. Ïoh beit hi, nga tip ba phi ïoh beit hi. Ta se harap khnang ïa nga. Ni phui semu. Tyntiang lam chu, chu lam duna. Ni ïoh shano kum to briew. Haba U Blei ïa ka pyrthei, u la buh la ka jong ta ka dur, ni stang da nga ong keiñ. Lada dei ma phi ruh ym lei lei da. He? Lada dei ma phi ruh ym lei lei da. Te u da shu ong. Nga kyrduh shisha. Haba naduh mynshuwa nga la phah kyllu samla la 80 ngut, 90 ngut. Ym pat ju don re ka kynthei tang kawei ruh ka bun treh ïa nga. Phui pat ba briew katno ruh long thik kumba phi phah kyllu hui. Ni, sngewbha la ngeit er phi ba kren kai ïa na nga thait. Ni, ngan kren kai la ïa u kai, ngan kren shisha te. Ni, ta phi la stu, ta stu, i tang ba leit na shuwa nga mo. Pyrkhat shuwa nga mo. Ta. Sa pyrkhat ba ken mo. Kai, te shu khlem rang kai, te blat hui. Em, kren kai. Ïa mo.